Halor kawai ka kubor ka bangalapa lingba ka media bangalapa pensyai badawai ka jing pensyai no presiden jang kawai ka rinsan ko provai barchat ba Gabriel Timolong jang ka megala dan six superstar ngalabu kini ki jing kali balai lapan thame ki participants daga dor jang anu malik ber prince gupta ki badai ki nong bishar bat ki nong ruai ki ba pawnam jang ka bulbut balai la puri ne lapan islam ki jing pentep ba ka show kan ya jing ba ka kapan sistem hadin baladap kali na barok ki participants sa show kan siu kata ka by registration ka ba share jar tingka bat kai kada wala la ban ai kata ka jingtep masin yo pedang lot kata ka share jar tingka hadin ka jingla di no jong ka tu nigi participants bat ka lathi hero ya kata ka kapan ka ba sau ko jar tingka ka badai baro shpo bok ka badai sample point balada pen krelo performance kat kom ki judge balai masin yo pedang ya kata ka pisa lala ban pentip no ba baro armul kidong bishar kimla shiban wan dakata ba kimla ban kiar bat balai ru la change ka poster ka last minute bat ya ka location ro naka susotham auditorium shaka dor barhon nadu ka arpa tarik jong banai April arjar psa lala ban wi ki screenshot ba Gabriel ulapan ni participant sana jar tingka pada mention ro balau siwi armul ki judge ki bahadu mentamene di pane kata ka screenshot bat kata ka jing pensyai bayano bat mano kita ki judge ki ba pila seu nadu arpa tarik jong banai April pila panro ya kata ka ya ka proof bat pila kubor ya kata ma tekin sa ay din kani te bat kumbala itu baka jing dawa jung piro kadai nam ta security jung participants hero la kada ya kata ka jing mencha jung pi nyem pada hon mar ba ka jing pensai ka jung pi pila kentup ban ye mi ye jung pi bala bang kwai duar blai ye mei badan buram jung pi ye kun jung pi berkam tam e parai badan buram jung ai badai ningkong ai badai participants jung pi pila katamat yong kalor nyang ka jung i tang ban ai kata jubab ke jonga yang te kemudian utamanya ni kan padhun halor te kini proof ba Gabriel ngatrangam dan kaman pensai halor kane mo bat pila ong ro hoi ngalapan harin arla minit kata ka jingan tat ke jong pi bat pila pan ro umpalat ya kata ka arjar san spa pila ong bat kata ka jingpan ke jong pi ka dinam ta security jong ki contestant halor kana nong rem pi ong ka security jong ki contestant aba pi text umu tahu batu ba them pi ong ba musngot ban pan na ki weru yang aro pila text kun ta tumut ba kata kam da song nia mo ba Gabriel te pila ong ro ba amsem lala ban khot kita ki judge kum bala bu kata poster nomor ba ka jing klat no jong mi jong pi ha ka final day takada mla show ban yo kata sponsor rei padela dangin ya kran chipang kan ka show te ba Gabriel balai pidang wat sponsor ha ka final day te hato kata kam de gajing penthame jong pi nomor kan ka poster ka na do banai April re na do hadu banai July final day pin padio kata sponsor marka kupon kala de ka plan B ka jong pi pat pim pedang kata hadu mentah te kamor loong ba ngalakran he image jong ba Gabriel mar ba ikol nga ba ngalapi ikol bangalong ba waju kol nga yung ay ta FIR te halor kata do kadan ka proof nang no piyo ka jingbet ba pipen week eso ka news pila ban ai da ka FIR na ne pila ban ai da kano ban ngiyo ngap shua halo kanu kanu rim nga record de kan ka yu mo te ngi don bon ke ba support na do ki samla ba na do ki baro te kamut ba ki ba support manu tang ba halor kanu kanu rim ti halor kanu kanu rim te haga makadu ako ban ong ba ko ba Gabriel kani ka jing yakran ka jonga ber ka jong pi ber ka jing kali ka jonga ka de ka association ka jong pi balai pi hapan penan kam ya ka kerteng jong email jong pi bat balai email jong pi hapan phone yang yulo si di presiden secretary pilaban pensyai te balai pila penan kam yi mi jong pi badi khun jong pi bat khadu kadbai balai pila penan kam ya ka kerteng jong i para jong a iba burom ya ka show ka jong pi badi ka meeting ka jong pi bat hadu kasing lawan participate hadin kata ka jing ong ka jong aba wat like participate rumo te henry pada pila penan kam maklai kerteng ka jong i bat balai tai judge la ban pensange ladai larwai tam kata kala lai minute kumba pila bu statement balai pihaban ong ka po ka media ba ilong ibril ba hangamai ibas sarong ba bam juprian ba dibas ngohe kanno kandon ka jing kata e kalong renyang jong ka kan tebreu lada don kum kata ka jing syakno namar bangang don do proof bangayang har kanong rim ka baskam hanre pada saupu ar kentangan ipor pi bat te kemudu ko ba Gabriel pin pan map i para ijonga i bekerteng iban syatong ni bahkan ka statement jong pi kade ka babakla kumunong penyiat pim dai ban keren iya kata yo lesi dengan ada katakan defamation case bana kali yang biing asam gejongi nindawa ringkat temanta ngarang ong pira ka bejajai apo ka sapu ar kanta telada pi pensai biang dokum dokum nuru pi kwa kan ban pensai pilaban
khot yang ha kawai kami nginya keren handrai pada ban penjebok yang ha social media dak ni kam ke jongpi kami hap show nama bagi pajbaru ke lai ke ni kam ke baca clear ke jongpi tengok parro ya ka arts and culture department mo bakanam syak show ino man penon kam baklai ta kerteng Meghalaya bat ka nyutrap namar bakade ka kentien ke baburom tam lada kum kini kinong penyai ki badang ko hadukan ikan ni